Haka ar penyuh teri unai luar arja ar pusau palat siejar ar spa Ngut Riew-Paidbah bat Khynnah Skul nagi Skul kathan Tyrsad kila yo jing Myntoi na ka free medical health camp kabla penlong da ka senjuk hima ar liang wa yam Mawlum welfare society ha Mawlum Tyrsad LP Skul Tyrsad hima melim. Kini ka free medical health camp kala sedang na dokapor kendai beje men step hadu kapor lai beje janmit ha kabaki doktor betbet bat pau khmat kibal syong thaj bat kibadang trei ha kakam lem ki nurse bat ki nong trei kilawan ban yasnok ti lang ha kani kakam ai dawai bat sumar e ya ki nong syong snong Kumon syukro ka senjuk hi nalor ka jing trei kam jengka banyada penne pensa e kami mariang ka syam ya ka sen ja ban wan ra ru ka lat baki nong syong snong kin yo sumar yalade da ka jing trei lang bat ki bor badai pet ya ka koi ka khia na ka liang ka sorkar bat ki hospital shimet Hadin ka jing penrung kerteng da ki Khynnah Skul baki nong syong snong kala don ka jing lang balingkot ha ka ba ka dorbar snong Mawlum Tyrsad lingba uba je khongset kala ai khublai ya ka sen jam ka senjuk kala don ru ka jing kran ai khublai nau principal ka Mawlum Tyrsad LP Skul babu ai saukme ya ki noy alam ka senjok kumjo e ki doktor ki nurse bat ki nong trei Hakadi ka ski ki Khynnah Skul ban nong syong snong kila yo jipet benya ya ka kot ka khia ban jing sumar na ki doktor bakuntop ya Dr. N1 Sweat retired doctor gynecologist Dr. E Bla Dr. HG Robert Hospital Shillong gynecologist Dr. ML Marbanyang Dr. HG Robert Hospital Shillong pediatrics Dr. S War Dr. HG Robert Hospital Shillong ENT Dr. E Sangma CHC Mawplang general Dr. D Jerwa CHC Mawplang dentist but Dr. I Wajri private doctor Hak ni kasi la don rugi optician na ka bansara eye care nalor ka kunhun ki nurse but nong tre ka tanat ka kot ka khia lingba ka office district medical health officer nalor ki nong ilam ka senjuk tre sibun ba ki kam bawra ya ki baro ki Myntoi ka ba lese ni kum ki nong ilam snong dai kum ki pa nong snong nim jula nim ju shem ya kum ki nei baro ba ka senjuk la sakri te kiso kum ai kublai ya ki nong ilam ba Khmat lese ki bela se kim don benta hangi men kim don ban ngi menta ba khamtam bero baro ki staff jom ka senjuk battery sitom na benta ka jing bha ka imang salang ban kentiu bat khamtam me athong jom ka senjuk kalong bangin sumar banyada kemarin te kane ka kawai si benta e khamtam ni thi baro ru kumju bagi tip ba ai imang ne asla perthai ba ngidon kam bat sumar kane kami mariang namal kane ka jaka ke bangi hab ban bam bandi bani im bani ring mensim naman gidon kam ya gani takadaw i hab ban sumar ni kini baro ang sumar ai kublai baro ki balai don benta ha gani kasmi ulai sim benta ngai skem sibun ki jing Myntoi kinyo ha ni kasmi bat bau blai la dong kat bat phi pniyo ki jing ko jing khia ngobiang bat ngakit bok ro yang ni senjuk ke bangi ni trei sitahem khamba sisu dang ni sakmat pen penolong sibun ba ki kam ki bakham ha sisu ha gani ki slam ki ko benawan boleh sibuk Singan bat kan longru kajing ai mensim ya kani ka senjuk jom kani ka alyang wa ka ba layat kita la bun tulik snam ni iba kani ka senjuk alyang wa kadai ka wei na ka senjuk ka wanra sibun kajing Myntoi bat sibun se ki development ka wanra hakni ki dong ki than ki jonge ke kalong ka kajing kemen ka bakrau yangi ya se kum kani ka dong kani ka than hakabang iyo ya kani ka sngi ka free medical camp ya se kani ka free medical camp kalong ka wei ka banyarap yangi khamtam ya kilong ying ki badan hapdeng ka jing kedu kilong ying ki badan pre ka jing duk jing sitok ka jing ki jongki ki wagi kedu lada ki don ki bapang bestom ka caka ban simdawai sa Shillong ne ban pasuma suwi caka mut ki haban lut da kisah kin hablut da kasmir kin hablut ke nama kata ladang iyo ekum kene ka jing ai jing sumar tem ka jing lut watang singka na pelaru andai kalau ka jing Myntoi ka bakrau ni kermen scam ba kene ka sni andai ka sni ka job nang ba ka jing edon kat ki jong phi bat kham tamru ba ki doktor ka bangi hne ka danut ki doktor paro nadu ki khmat nadu ki biniat bat paro ki jak jimpang ki doktor ni ini ka danut ha ka po ka ngatang ni kermen scam ba ka jingwan ki jong phi ru kanong ka bajop ba pinyo ka jing sumar ba ki doktor so ba kin check jipi kumut katno pin pinso sup pinso kmen aja ka ba pinnek sawe ki jaka pin kiyo sa Shillong pinnek sa mongap mo plang teter kumut ila yo hang ni mantagasmi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F
Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing Myntoi ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.